ki kato kane ki jingtho ki la saprang bat viral lingba kiran san social media ya kaba iba adan mila baseomoj ilabu ha ka status ka jong i ngila ban yu i ba kato kane ki benta lane ki jingkran jong iba adan mila baseomoj u presiden jong ka voice of the people party kala saprang bha ha kiran san social media ulatho ia kine kenten kumni kawi pipi kala dawa bakabha thungkam kamde banne kumju bat kadai banlong kat kum ke jingbun paj kamtam hadin bala pentrekam ya ka roster system henry kumbadon ke jingong too many cooks spoil the broth habala buntan kinong tenru ke jingbam kabadai banbang kelabut penban hachwa ban yakhi kawi pipi barok kiong bomlong ban kren ya kane kamat yokmi ke jing yaper jaj banriu henry hadin baka sorkar kalapdiang ban penkala lami kijing ai jimut ki babun hala kijing sngew jing sngew bat kani kala ailat ya ka sorkar ban penslam ka voice of the people party kan ap sakatu kanipor lada ka sorkar kadang penslam kan penlong no da kijing ki ka bateng ha sa season 4 la benrap iba arden katkum kate ka status ya kaba ilabu Shushu ula ongru katu kat nepor ila UI badon kibala per syang ban penyarengkat kerdan ya ka voice of the people party bat ki weipat kisang san pertai kibala rim bat kibala judon bentaru ha ka sensyar ya ka jela kala banlong bakim ngotu lane kenmau ba ka WPP kadang dei tang kasang san pertai ka ba thamai bat ka badon tang khendiat ki MLA kumta ban kemi lenti baka WPP kan wenglut ya kecing klemdon ha kebor kalong kaba bakla sibun kajing ya kun ban bat ya ulakam jong sensyar kadar kadai ban yo ban pendep ya kita kecing angnut jong upajba ailat ya ke WPP ban sensyar nadu senam arjar arbapra pinum don kamsyu ban keli jengkeli pinsyu yu ibe ya kikam ya kaba ka parti kan sele kini kibenta ya kaba iba aden mila baseomoj ila pen priang lengba kirensan social media kamtam WhatsApp bat bebun kinong kersian jongka voice of the people party kila persyang ban bu status bat share ki parlok ki prajor namar kini ki kenten kilong sisa ki kenten ki pasyong sbai bat ki kenten ki bakit jimut adu kata-kata